Ka step jong ka kambah kan long happy baro. Ka kubor ka wan shapi. Shapang ki kambah jong blay. Ngan ye tu ipi kendiat kan soit na ka ktin jo blay ka bajia. Ka Old Testament bada ka New Testament. Ki kambah ki ba pala ki ba mlakot shu ka bod ngau tu. Mlak shu ban yo I ka bod jing yo Ibriu. Mlak ba shu ban shempang da ka jing start briu. Kum no blay la ban le. Ka nuksan ka baneng kong. La don hakaway kari. Kat kum ba argis im saulen nong. Kabriu kabadon utengah jongkana ki kun ki noy tulpa. Bagadon arngut ki kun. Haba kayo iyo Elijah kala pertaya kong koken rad isen nga. Unong airam ula mut ban ring brauno ye ki kun jonga baro arngut. Na baru tengah jonga ulayap. Bat ngala dapram haga ying ke jonga. Nong ai ram mula be thong ye ka. Bat ka je ka bakan lek. Shaka pertai. Shaki nong kinya nong kriam. Shaki way bat ki la jing ye rap. Kala mare pen ban show Elijah nong tul pau blay. Baru Elijah uang. Ngan le ayu na ka benta jong pa. Tu ye tu ye nga padon ayu aying. Kala ong tega syakri jome kamdan aying Henry tangku umpeniang shikiu. Teula ong kilit pan kiu kaliang na iparamarjan jopa baro ki kiu kiba teliken pan om kendia. Kala lumye kita ki kiu baro kat bakala peliu ye taka umpeniang kebadan atau kiu. Hadu babaro taki kiu telikin daplet. Bat kala itu show briu jo blay. Ula ong tu di ye kata siu ye karam. Bat ka batam ru do penan kam ya lade. Ka umpeniang tangken diat hau kiu. Ka pendap de ki pau teli ki kiu. Ki bateli. Kata kam day ka kambah ka jo blay. Kaba ar ngiyo I hang ni. Habau Jisu uikai. La janmi dari klau. Kila wan ki briu palat san hajar ngut. Tang kirang pa san hajar bat kentup ki kentay kunlong kena. Hagada gapor ki senran kila kingkli. Kila klumar. Kila confuse. Namar don tang lai spa suka. Kapisa. Bat omdon kepui haklau. Kila ong yu Jisu bau day ban pelaj no yiki baki. Lek wat jing bam hi dalade. Jisu ong to ai haki ban bam. Dan ay hang ni. Kena ubalayos ngau yik ay kaba ladon kam yu do kupu. Lena yik jing bam. Ula wan syakamat ban donate ban ais ngau bah. Yala ke jing bam sngi. How Philip baru Philip ban ra show Jisu. Da bau Jisu la duai bau lai ngu. Ula kedia itu kepu santeli ki kepu ki berit ki bolong tang ki jingbam kena shiteng ski. Haki kat ar benta. Bat atli ki doka haki kat ar benta. Anda bakila ya sam ka kambak kala jiap deng ki senran bat ki paipa. Kila ya bam baro san hajar ki rangba. Kentup ya ki kentai bad ki kena. Bad kila bam bad kila tamsa khat ar tukri. Ki kamba jong ke jing pendap. Ki kamba jong ke jing pen manroy. Ki kamba jong ke jing kerku. Ki kamba habangi donkam. Ki kamba habangi kerdu. Kekamba habagim dan isu. Kekamba habagi jimut briu kilakud. Kekamba habagi jinyo ibriu kamdon lacu. Kekamba habaga resource lani kita ki
jing mi ki jing yo no briu kim dan la chu han ta ka jia ki jing ri jing dop jo pi ki bam ikermen shu ka business jo pi ka bam la ya shu ka jing trade jing kta jo pi ka jing wat kam wat jam ka jing puli bat baro kita ki jing kendu aying asam jing dai briu bat komta ki ba bun ki ba pila kut lat phim kan lat shu phim kan shu da ko wei ka lat ka ba pila ban le haga da ko por ngai ki kambau blade twai yam shu trai wet ka do nu da kamaru blade jau ki umat wat you try ka badang la ban shem na ba ka bible ko ang ba ka ta ka men sim ka bal wet bat ka men sim ka ba wat you try kan nom sha haga jing rem bat kita ki bangai you try onom pen rem ya ki para bagai bein ngakan tu ya pi to ngai ka kamba ublay haga jingem jo pi haga ni ka por marsin ki na batia kam kan ti ki kamba ublay ka jing ti jo pi kan ya chaprang ki kam ki jam jo pi kin man pha ki ek ba phim dat lat dan lenti shu try on pli lat pli lenti ka kamba ka jo try ka jia na ba long ju menin menta shadu ki ba bom chu kot ka kren ba pin long ka sngi jo ka kamba menta ka bil ba pidei ban siu blay on ya rap ban siu pli ka lat ka lenti ka ram ka sha ka ba phim dan lat siu ban siu blay on ya lam ya pi ba pila ban siu ka kam ka jam balayap kan impat ba ka nu ka jiok ka kot ka rep ka riang ka thung ka tap ka jing ri la ni ki jing puli la ni ki jing la ni haki benta jong ka jing kamet ka phat jo pi ka ba pi sngo thu ka la ter khong ka la swai ka la stat ba ka pang ka crow bam dan lat dan lenti shu ha ka nu kur komba kan jia Henry kamilanti ka kamba jo blay kan jia ha ka ne ka por to blay ka jing sok on long ringkat bad pi Amen. Ngan duai. Tribe ingat duai kerteng ujisu. Ai baka kamba jome kan jia hakide baru ke bios ngau. Kin ngai ke kamba ke jome. Kin ngai ke kamba jong ke jing penroy. Ke kamba jong ke jing pendap. Ke kamba jong ke jing kerku. Ke kamba jong ke jing penkia. Ke kamba hake ying ke sam. Hai jing tray jing kta. Jing pole hake kam ke jam. Hake kon ke kti. Hake jing syukri. Hake balang. Baru try ke nono ke kam ke bagi day ban le wada ki kam office wada kam company ke bagi day ban pendep ke kamba jome kan jia na ba ikan inga duai kerteng ke dau jisu amen.